Ka election ban jied ïa ki nongmihkhmat ba thymmai sha ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ka ban long ha u snem 2023 bad ka jingtur jong u MLA ka Mawhati u Bah Daskiat Lamare ban ïakhun noh na Nongkrem constituency kan ym don jingma ei ei ruh em na ka bynta u MLA ka thaiñ u Bah Lambor Malngiang. Ïa kane la pynpaw hi da u MLA ka Nongkrem u Bah Lambor Malngiang da kaba ong ba ki paidbah jong ka Nongkrem constituency kim dei kiba bieit ban jied ïa u nongmihkhmat ïa kiba la tip bad ithuh bha bad kiba la ïoh ïa ka jingïeit bad khamtam eh ka jinglen lade khlem ka jingtieng ban don lang bad ki paidbah ha ka por ba wan lyngshop ka khlam. Ka shong ha ki namar ba ngi te ngi la ïa ïaid beit kumne kumba la ïa pynbeit hi da kawei ka sur kaba bun jong ki paidbah jong ka Nongkrem constituency. La ïa rai da kawei ka sur ki shaniah ha ka jingïalam ka jong nga. Te nga ngan leh ïa kata kaba bha tam ïa kaei kaba la leh baroh shi katta. Te da ka confidence jong ki paidbah ngin ïaid shakhmat, ngin ym kynran dien. Bad lyngba jong ki paidbah dei ma ki kiban shim ïa ka rai ïa kaba bha tam na ka bynta kane ka election kaban sa wan. Ngam don ei ban ong ïa kata ka jingphet jongno jongno, jingryngkang kper jongno jongno. Te hynrei nga shu kwah ban set ka example ïa lade. Nga jop ruh nga don u paidbah, ba nga rem ruh nga don u paidbah. Te mut ka dei kato ka confidence ba ki paidbah ki don bad ki sa ai biang ïa ka jingshaniah halor jong nga ban bteng ïa kane ka kam. Te shisien hi uno uno uba ryngkang kper na kawei ka constituency sha kawei ka constituency, ka mut ka don ka daw ba shu lyndet. Te ïa kata nga tharai ngin sa ïa kren bha bad ngin sa ïa bishar bha ha ki sngi ban sa wan. Ynda ïa ka campaign ka jong ngi te ngin sa ïa debate bha halor kiei kiei baroh kiba dei bad ka constituency jong ngi. Haduh katno ka dei ka jingshisha, ka don ki ong ba u sam pisa jan man la ka thliew ïa. Phi, ka jing nga ngam tip, ngi ïaid la ka jong ka kam. Ym kwah tip hi ruh. Te ki paidbah jong ka Nongkrem constituency ki dei kiba stad, kim dei kiba bieit. Bad barabor phi dei ban kynmaw ba ka Nongkrem constituency naduh ba ngi ïoh ïa ka jylla la jong ki la sei ïa kum jong i late Bah Radhon. Iba la shong hapoh ka shuki kum u shongknor, speaker jong ka Meghalaya Legislative Assembly. Te bad kumta ter ter, te ka Nongkrem constituency ki dei kiba stad. Ka jingïadei ka dei beit shuwa nyngkong ka dei ba pynïoh ïa ka confidence bad ïa ka trust, ban ïoh ïa ka jingshaniah na ki. Te ngi la ïa ïaid kata snem, ngi la ïa pyllun bad ki, te ki tip kham bha ïa ka jinglong jingman jong nga. Kam donkam shuh ba ngan dang batai ma nga ba ngan leh kumta, ngan leh kumta. Baroh ki tip lut. Namar hangtei kam dei shuh ba nga dang im mynta, ka la long kum ka shnong jong nga, ka la long kum trai shnong nangtei. Te ngam sngewdon jingpher shuh da kumwei pat. Hynrei nga shu ong ïa phi ba kynmaw ba ka Nongkrem constituency ka dei ka Nongkrem ba shai, ba stad, namar kim dei shuh ki bieit, kim dei shuh kiba dang dum. Ki dei kiba la shai bad kiba don ka jingïatiplem. Namar ha ngi hangne hapoh ka jylla jong ngi, ka mut ngi don hapoh kane ka ri te briew te Blei bad kiba don ïa ka akor ka burom. Bad ka dei ka jaitbynriew kaba sngewnguh ïa uno uno uba ïarap, uba leh bha ha ka por ba ma ki ki donkam. Te ka dei kata, ka dei ka message ba nga ai. To hato phi lah ban ong ba ka bor pisa hangtei kan ym treikam? Khlem jingïeit ka mut kumno kan treikam. Bad nga shu ai nuksa ba ka i ha ki election kiba la leit, ki la bun kiba heh ba heh kiba wan ba kiba la ïaleh nangtei. Te hynrei kaei kaba ka jubab kaba ki paidbah ki ai, ka mut kan sa mih beit ha ka sngi ba declare ïa ka result. Kata dei ka message. Ki la pyrshang ïa kaba bha tam ban leh. Khamtam ha kine ki arsnem kiba la leit noh. Khlem tieng, khlem smit shuh ïa ka jingim la jong. Ki mih shakhmat ban kyrshan na ka bynta jong ki paidbah. Kato ka daw ka long ba ka ngam ka jingïeit hapdeng jong nga bad ki paidbah. Te dei namar kata nga ngam ong ba ka dei ka threat. Hynrei ki lah ban ïawan. Tang ba hynrei nga shu kwah ban ong ba ai ba phin ïaleh sa kumno kumno ruh, ai ba u paidbah un rai ha ka sngi kaba phi sa tip ba ki paidbah ki jan bad no bad nga nga jan bad no. Kumba kata ngin ap ha ka result kaban sa mih. Ka dei.